Ki khubor na ka shlem jong U Nongsaiñ Hima. Watla ka sorkar jylla ka la pynmih ïa ka hukum ba kan shah noh ïa baroh ki cinema hapoh ka jylla naduh ka 20 tarik Nohprah 2020 ba kin plie noh ban pyni ïa ki paidbah, hynrei ka Bijou Cinema kaba don ha Khyndailad, Shillong, kam pat lah ban plie ïa ki cinema ban pyni ïa ki phlim Khasi ne Hindi, namar kam pat ïoh ïa ka jingbthah na ka ophis ka Deputy Commissioner East Khasi Hills ba kin lah ban bud lynti katkum ki kyndon na ka bynta ban ïada ïa une u khñiang jingpang coronavirus. Ha ka 20 tarik Nohprah 2020, u nongïalam jong ka nongshna phlim Khasi, ka Meghalaya Filmmakers Association, u Bah Commander Shangpliang, u la ïoh ban leit jurip ïa kane ka cinema kaba la shu khang ha kine khyndai bnai ba la wan une u jingpang coronavirus kum ka dak ka jingpynkhreh ha shuwa ban plie noh ïa kane ka cinema. Ïathuh, ki cinema ki ong ki plie noh 20 tarik, te mynta phi la wan ïakynduh ki trai jong Bijou, kaei ka jingkren? Hooid, katkum ka jingpynmih lyngba katu ka notification, ki ong ba ïa ki cinema yn plie noh lashai ka sngi, ka 21 tarik u December 2020. Te mynta ka sngi ngi la ïoh ban ïakren bad uwei na ki trai cinema ba dei jong kane ka Bijou. U la ïathuh ba hooid, la ïohi lyngba ka notification ban plie noh lashai. Hynrei ki dang ap pat de ïa ka jingthoh kaban wan na ka office jong DC direct sha kine ki trai cinema khnang ba kin ïoh ban plie noh. Te ngeit skhem ba na ka liang jong ki bor district administration kin phah noh ïa ki jingthoh lehse ha u lashai lane ha kine ki shi sngi ar sngi. Bad na ka liang jong ngi, ngi la ïakren bad u trai cinema ba ngin sdang noh ban pyni ïa kine ki film, ka lah ban long lehse da kine ki film kiba la pyni teng mynshuwa, ki film kiba la kham rim khyndiat. Te hadien katu pat de ngin sa pyni ïa kine ki film Khasi kiba don ha u lain mynta, kiba dang thymmai. Bad lehse ha in between lehse ki lah ban pyni ruh ïa kine ki film Hindi. Te mynta lano sdang biang, sdang pyni namar 20 tarik thikna ruh ban sdang. Mynta lashai ka sngi ym pat thikna ban plie ki cinema, namar katkum haduh mynta sngi ym pat ïoh ïa ka order. Te hynrei ngi thikna ba lehse ha kaba kut jong une u bnai lane ha kaba sdang bnai jong u January 2021 ngin ïoh ban sdang noh ïa ki film. Te ngi la pyrshang ban ïakren haba ngi wan hangne ha Police Bazar, ngi ïohi hi ki briew ki ïabun hi, ki jingbun briew. Te ngi don ka jingkyrmen ba ki briew kin ïa wan ha kine ki cinema ban wan peit bad ryngkat ka jingmaintain ïa ki protocol jong ka sorkar jylla. Hangne ha Bijou katno tylli ki seat jaka shong? Kumba ka long hangne ka don kumba 900 tam ei ei ki seat. Te lada ki shah ban shong marshiteng, lehse 400 ngut ei kan rung 400 tam. Te don ki film aïu kiba don lypa ha ka list kum ki? Ngi la ïoh ban ïakren te ki film kiban sa wan pyni ki dei kawei Kaei ka Jingïeit, nangta Ka Jingim bad kawei, Armet Khlad Jait. Na u Armet na u Khlad Jait. Khlad Jait. Te kine ki dei ki film kiba la dep ïoh certificate bad ki don kiwei kiwei ruh kiba dang shu dep shna, te ngi skhem ba lada ki la ïoh ïa ki certificate kin sa pyntip. Ka don ka jingduhnong ïa ki nongshna film kine ki sngi kiba plie ki cinema? Hooid phi, ka jingduhnong mynta ynda ngi la ïoh ban pyni ruh ngin ym lah ban pyni full, kumba 100% capacity. Kan long tang shiteng. Te ka jingduhnong ka la don lypa ka jingduhnong mynta. Te phi tip kawei ruh lehse mynta ki nadong shadong ruh ki la kiew dor lut mo, ki mar ki mata ne ha kano kano ki bynta ruh ki la kiew dor. Katba ïa ki film ki jong ngi pat de ki dang neh sah beit kajuh ka dor. Te na ka liang jong ngi kum ki nongshna film ruh ngi kyrpad ïa ka sorkar ban kham pynkiew noh, ba ngi kyrpad ruh ki paidbah ba kin ym sngew ei ei ban, lehse lada ka don ka jingkiew dor ha kine ki sngi ki ban wan ka bai tiket, namar mynta phi tip hi ka pyrthei ruh ka la, baroh baroh ki la ïa pynkiew, te ka dor jong ki cinema pat ka neh sah. Te katno ka dor cinema haduh mynta? Phi, ka dor jong ka tiket cinema mynta ka dei 80 tyngka bad 100 tyngka. Lait noh ka film Khyndailad, haba la pyni ha kine ki, mynta hi u snem ka dei 150, nangta 180 tyngka. Kumno ne shakhmat kin pynneh biang kajuh ka dor? Ngin pyrshang ban ïakren ba baroh ki film Khasi kan dei beit. Ngin pyrshang, ngin nang ïa pyrkhat ïa kata, te hynrei lehse lada baroh ki film Khasi ki la kumno kumno kin ym duna ïa ka 150 ka balcony, bad ïa 100 kaba shapoh, bad kaba kham shakhmat lehse 80 tyngka. Te ïa kata ngin sa nang ïa pynbeit, namar ka shong ruh ha ka, ngi hap ban da ïoh ïa ka order na ka government, ngim lah ban shu pynkiew kumto. Ngim lah kum ban shu pynkiew kum ki nong ot doh kumto ma, shu pyntip ïa ka khubor, ki la lah ban pynbna, pynkiew ïa ka dor. Ngi hap ban ïaid da ka da ka rukom ryngkat bad ka jingmynjur jong ka sorkar jylla. Kawei ruh ki hap ban sngewthuh ki paidbah ba haba ngi ïoh ïa kane ka, ba ka sorkar ruh ka dei ban sngewthuh ba haba ngi die khamtam ïa tiket ka mut ba ngi shim ma ngi baroh khoit. Lada ngi die 150 ka mut ka GST ngi ai 18% sha ka sorkar. Te na ka 100 tyngka. Te ka la ïoh ka sorkar 18 tyngka na ka 100 tyngka kaba ai tiket. Te 150 ka la ïoh khamtam. Te ka sorkar ruh ka la ïoh revenue. Te kumta hi kumba nga buh ka jingkyrpad nga kwah ba ki paidbah kin ai biang ka jingkyrshan ïa kine ki film Khasi bad nga kyntu ruh ïa kito ki nongshna film kiba la ïaid shakhmat ban shna ba kin ym duh jingkyrmen, ngi ngeit skhem ba kiei kiei baroh kin sa long normal lehse ha kine ki khyndiat bnai ki ban wan.